Balei, balei, sohkhmaw dur. Khublei shi hajar nguh ba phi la poi peit biang ïa kane ka video sa shisien. Te hooid, paidbah, mynta ngi la poi leh reaction video biang sa shisien mo. Te hooid, te shuwa ba ngin sdang ïa kane ka video, sngewbha ban press ïa uto u like button, sngewbha ban subscribe, lada phim pat dep subscribe mo. Mynta ngin ïa leh reaction video ïa kawei ka jingrwai. Kata ka jingrwai ka kyrteng Kmen. KMEN, Kmen mo. Ba, te hooid, ngam pat ju leh re ïa ka jingrwai napoh Synteng mo, napoh Jaintia Hills mo, kane ka dei ka sien kaba nyngkong. Te ngin ïa peit ïa ka riam ka beit, ïa ka jingshad, ïa ka sur jong ki mo. Hooid, ngin ïa peit ïa ki, ngin ïa ai mynsiem ruh ïa ki nong Jaintia baroh shi katto. Ki nongbhoi ki la don hapoh lor ba ki la bit palat ki nongbhoi mo. Mynta, so ïa ki nong Jaintia Hills ki ngi dei ban ai support sa ïa ki nong Jaintia Hills mo. Ngin ïa ai support lang so ïa ki mo. Hooid, kane ka Kmen ka la long kum ka jingrwai kaba ai mynsiem ïa ngi paidbah mo. Bad ka pynkynmaw ruh ïa ngi ba ngi dei ban leh kmen ha kane ka pyrthei katba ngi dang im. Hynrei kum ïa kane ka juk mynta, ngi la klet ban leh kmen, ngi la klet ban mareh sha lum sha wah, ban lehkai football, lehkai cricket ïa i mo. Hynrei kane ka jingrwai pat ka pynkynmaw ka ïa ngi ba ngi dei ban leh kmen ha ka jingim. Ngin buh ïa ka jingsngewsih sha kyndong, ngin buh ïa ki jingmut jingpyrkhat kaba khia hapoh ka jingim jong ngi mo. Ngi dei ban bret lut sha kyndong mo paidbah mo. Te hooid paidbah, te ngin ïa leh ïa kane ka jingrwai ba kyrteng Kmen mo. Hooid, Kmen, ngin ïa peit ruh mano ba rwai ïa kane ka jingrwai Kmen mo. Te phi ruh waroh waroh ki paidbah jong nga kiba shong ba sah hapoh Jaintia Hills nong. Te da subscribe, da like ne. Te da subscribe, da like nong. Te ham leh kumne, ham leh sarong phi nong. Subscribe, like, ïoh free hi ne. Pun. Te, hooid, u heh, te chol, ngin ïa peit kai mano ba rwai ïa kane ka jingrwai mo, hangne hapoh Kmen. Te hooid, ha kane ka jingrwai ruh, kynmaw bha ba la ring ïa kane ka video la dei da i Ma Kiki Garrett mo. I Ma Kiki te, te mo, wat lehkai la don Ma Kiki te, wat lehkai la don Ma Kiki. Wat lehkai da i Ma Kiki Garrett mo. Hooid, te ïa kane ka jingrwai ruh ki la release hapoh ka channel ba kyrteng jong i Asunta Papang. Asunta Papang, ha. Kan sa don ka link jong i hapoh ka description jong nga, jong kane ka jingrwai kan. Te hooid paidbah, ba la rwai kane ka jingrwai ruh la dei da i Dimpli Sumer, i Meda Laitang bad i Asunta. Hooid paidbah. Te chol ngin ïa sdang noh ïa kane ka reaction video khlem pynslem bad kumjuh ruh subscribe bad like. Ngin ïa pynpoi noh 30,000 subscribers te. Mo. Te chol nga la ready. Nga tharai phi sha ruh phi la ready. Te chol paidbah ngin ïa peit noh ïa kane ka jingrwai Kmen. Chalo. Kiki Studio. Kmen, directed by Asunta Papang. Oh, mih na ka tang. Hi, ka tang kan. Ka tang ngin ong pat mo. Ai te khlung. Ai sngewkha. U shabi jong ni ka tang don ha nga da kwah son pan. Sien haba nga shong pyrkhat marwei. Ai skuin skuin khlung ka. Shaphang jingim ki briew ha sla pyrthei. Ih, ni sa ki ai mynsiem ba ngin leh kmen. Peit ta ka dei sha ka mong em, ngi la klet ka jingleh kmen. Jingsngewsih bret sha kyndong te mo. Ah, la rwai kong. Ma briew ini. Nga la follow ïa i hapoh Instagram. Nga la text ruh tang ba kam reply. La kale ba nil. Oh, tu la sang ka jingshad. Oi, ba briew shadow. Ah, don khlung dep dep ba ni nga i khlung ah. Oh, da ka tu ka tup. Tu la shong skateboard. Ah, sbang kata ka jingah Jaintia ruh. Wat lehkai. Ah, jingshad te hapoh Polo Ground. La poi State Central Library biang. Tenat. Jingshad te. Khih beit, khih beit, shake, shake, shake beit. Ah, la mih te khlung khlung. Ai kong te, ba briew ai kong. Ïa mi not. Ïa mi not. Ai skuin. Luk. Ni jingshad. Oh, top notch jingshad te. Iti jaka itynnad ha. NEHU nga trai. Oh, em. Polo, polo. La poi hapoh Divine Studio ma. Oh. Ïadien pynkmen lang iwei iwei ma. Ñiom beit kong kong khyllung. Te la rah, ïa nga sa te dulu. Ai. Oi, ai, kong ma. Kmen. Ai, oh, peit te jingshad te. Kham leh ke. Oh. Ap gol eh. Ka dei. Ani. Ai ba. Oh, ka sur te temo. Oh, par ngan khiat lut. Nga sngewthuh khyndiat khyndiat tang ba bang ba dei ka jingrwai. Ha. Woo, la thep gol. Let's go. Arok kong ba thep gol ma. Shi gol la not. Be happy ma. Always. Ai lad ni sia dang ïarok, Apollo try haduh mynta finally peit u ki dang ïarok sa. Oh, jurai te hit. Kmen, directed by Assunta Papang. Nga la dep shabat sdang ïa kane ka jingrwai ruh nga la dep kren lypa ma. Ka hangne jingrwai ruh ka la long kumjuh hi ma, kumba kren ma nga ruh ka long kajuh hi ma. Long ngi im shisien kumba ong phi hangne ruh phi ong lang ngi im tang shisien ma. Te balei ngin ïa leh kmen te ha ka jingim jong ngi. Te hooid ma, kumba ong phi sia ngi dei ban leh kmen beit ha ka jingim ma. Ngi im shisien lano. Balei ngin pynwaste ïa ka te, balei ngin pynduh ïa ka ma. Kumba ong ïa phi ka jingim jong ngi kaba la ai kyrpang da U Blei. Te ngin pyndonkam bha ïa ka, ngi dei ban ïa enjoy, ngin ïa sngewtynnat ma. Hooid, shiphang kane ka, shiphang jong kane ka video ma. Te kane ka video ruh ka la ai mynsiem ïa ki paid, nga tharai la bun ngut ki paidbah namar ka la jan poi 1 million views ma kane ka jingrwai. Kumjuh ruh kane ka jingrwai tharai ka la ai mynsiem ïa bun ha ki briew ma ban pynkynmaw biang ïa ki ba ki dei ban leh kmen ha ka jingim jong ki kan. Hooid, ka jingrwai, ka lyrics, kaei ka sngewtynnat ma, hynrei wat la katta ngam sngewthuh khyndiat ne nga sngewthuh. Malu mala nga sngewthuh ma. Nga sngewthuh malu mala, ngam sngewthuh bha re ka mut ong. Wat la katta ngam sngewthuh bha re, nga sngewthuh malu mala ruh. Tangba ka jingrwai ka la long rung shaduh ka mynsiem jong nga ma namar ka pynkynmaw biang ïa i Bah Neil ruh ban leh kmen, nga te ban leh kmen beit. Tang hangne ruh nga la kmen ma ba nga leh mynta ruh ma. Te hooid paidbah. Te rukom ring ïa ka video la don ba ma, la don i Ma Kiki. Kumno shu ngin ong i Ma Kiki, Ma Kiki next level. Ma Kiki is next level. Ma Kiki is like Tom Cruise of Shillong. Jokes ma. Te hooid paidbah, kumba ong ïa phi, rukom shad, ani la shad ki la organize, well organized video ma, ki la shad bha. Nongring camera ruh la takat palat Ma Kiki te ma. Te hooid, long ka rukom riam, rukom riam jong ki, rukom shad jong ki ma, ka la itynnad, ka la pyniphuh ïa kane ka jingrwai ma. Kumba ka kyrteng ma, kmen, ka mut ma ki ruh ki ïa kmen, ki leh kmen ha kane ka video, ki ïa thong bha, ki jaiñ, ki la pynitynnad, don sa ki khyllung ruh kiba iskuin iskuin ki khyllung ma, ka nang mluh ruh la ai bun, la kham ka daw ka bang ha ka video ma. Hooid paidbah. Te hooid sa check ïa ka video jong ki ruh ngan sa buh hapoh description jong nga ma. Ngan sa buh hapoh ka description jong nga. Te hooid paidbah, katto ngi la poi sha kaba kut, te ngin sa ïaleh reaction video biang sa shisien ma, da nga mih jingrwai thymmai biang kiba best ba best ba sngewtynnat sngewtynnat ma. Long ngin, long kumta ma ngin ai mynsiem ïa kine sha ma, ki briew kiba don talent shisha, kiba don sha ka sap ma ba la ïoh da U Blei ma. Te chal paidbah, ngi la poi sha kaba kut jong kane ka video. Te ngan sa kynduh biang ïa phi sa shisien. Nga ïeit ïa phi kumba ngi ju pynkut man ka por. Ale kan kdup. Ale kan. Ale chal.